Kubor naga Snem jong unong san Hima. Kumshi banta ban Pdiang ya Snem thamai, Snem ubapahu pahai, ban ai jingkermen ya kilong jing longsem. Kumta ki Samla ka shnong pendan so saw, kabahap hamau senram, kilayo ban rakhe, ya une Snem arja arpuwei, da ka jing kop Shad tang hapo ka shnong. Hakane ka jing rakhe Snem thamai, la penlong hakashi tarik kalalangkot arja arpeu, hamadan football kebalan harut jong ka shnong, balawan sakilang da Samla sildrang armarak, ubade uting shop senran, ka Samla Jeslen Phlim ubade ka puran senran jong ka Phlim Dhaka escape. Nang ta uba one bet Phlim ubade ino hikai Shad jong ka Phlim Jingim Dhaka escape berkiwai de ki Phlim kasi rengkat kinong Shad jongki. Hakane ka janmit ledon langro urang ba snong ba diral son dekhar kiri urang ba berkikmi kikpa kibalwan senran nilek jong kikon. Ka ba kamsong shit hakane ka janmit kadai nomor kipaj ba kilayo banya Shad berlek men lang da ka Jingrwai jong ka Phlim Jingim kemon sami no sian haki sinema. Nè, khám tâm EPG nong song snong, trong cái snong pendan sok sama, pendan sok sa. Ngai ku blek pangro ya i ba section, ba i la yarap yang mandan mentah hati Phlim kasih. Bat nga blek pang ya i actress just ni Pdiang. Ba iba la aklang bat nga hakoi ka music video ka ba ai kerteng ngatrang EP. Juru nga hitbox ya baro giba nong isim benta akan ada dance competition entah janmit ba pinya sat bah bat pin penia ka sap ba Pdiang boleh sibu. Sa season 4 nakaliang jonga ngadap daga jing sukumen ba nakaliang jong i madu section ilawan ra i aktor actress segre ka snong ka jongi kani kalong ka jingmen na ka benta ki prasnong gi jonga bagin yo i markmat ye ki aktor ye ki actress rengkat bani gue pat mo ibe ju ya don benta haka kamban ban aktrif na ka benta ban pen kemen ye ki pajba ibe ju suntunat ban pe ki Phlim dengingis kam bagini kinong Phlim kin laban ai hangi menta kendiat mo ya kejing persenguphan ke benta ki parasnong pertau ki jonga.
Happy.
Shad.